Run to the dark.
Paris, Juri Sister Baterai Hari Paris, Banai Kanu Kedam Yulai, Isunu Ibi Siajanu, Hau Jalam Jauh para Rampak, Labu Kerpang ya kene ke asli, Ban Penkermal, Ban Lek Buram, ini Banang dua isu dalam usaha cengih. Hari ini nak ayam Christmas, Nasim kalau rumai Cipplay Christmas pasal GP. Berkenal mereka jangan Cipplay Christmas, Haus senang menjauh pusat ngah join hari Haus senang menjauh pusat. Hari jangan di Manchester ngamjar kerjaan baterai hari. Spalai beci, ilekai si Gabriel. Dah hasurok, Indo Gabriel. Tetap am Manchester. Christmas pasuk di sesai ang tunjuk ia pi eba wat dikian tunjuk ia pi sesta kini ga ya putra ane nyok senang tapi kemai ga kata apa kategori babu dia bangka yule leha pom sanut kemauan ban pedia ban aimal di soatat kenaikai untuk menjawab akan mereka paiman kemudian pendia sakti kenaikai tindana por mas mustaq penjawab baca lakan libat serangah kenal lihat kenkai kamu kenal kuba pindah piman ban sim laki-laki Abdul Martin Nasrai. Tahun ni pada Islam malah menyegah. Kemudian saya ibai pada jarab nangsa ni, tu senang jawab pesan ni. Si belai baru dega jika sangkut kenai. Tu kepo ka wanang nahap. Praweci janbit dakan kejar. Tuan Gabriel napa lang kedam napa walang light nang rem pada wan si an ke wan duai bakarku bapang kesniang ni lain menang aka cingai ceng Gabriel kata ka ceng serhem jaki isutu kata ka ceng kontrol ceng duai dan ada bila Syam yang baterai ini dengan Wayne ke Paris ke Bashirham badai jemaah Bashirham lagi pemerintah wilayah Roy penyok kalau sadu antara yang Roy dan ke kuburan kuat naik pihak ini ke jelek berikut ke Platinum Jubilee tu kenya ia hilang kum gawe ke kesem lekap jisu dalam tegadur cakap serba Jubilee jailang menyelam ke kuburan Ramha menyetrailang hakikam leh hakiwe khatam le kakam berseki utrai tidak kene nak ketbak kerja piwe ai begini jelek bram Platinum Jubilee dan ai besingi banjai serhem berbor kuresi Sky
Try
ban hadu menta nginang yai bat uni boton jong jing shai ban sam lem ru shakiwe pat ki bawan hang ni kam dei ki jing job jong we breu la ni ka we ka reunion ka dei ki jing job hi jong baro ki do la ki long ki parish priest la ki long ki assistant la ni ki long ki borda la ki long ki sister baro ngila tre shitong halai benta long ki kum kini ki lama ki badan ma ki jong ki rong ka bastem ka basau ka bali ka ba jernam ba ka bulu ki thau ya ka jong ki jingmut jong kini ki rong ha ki jinglong reunion ki jinglong ling do ngi do ki jong ki sap ki phong don ki bri ba pana hang ni hang tai don ki bri ki bala ban le kani ka tai kata ka de ka benta jong ka sap ka phong ka ki don kum ba kini ki lama ki kawe namar ba don ka le air wala dangim la ban i ka ru henry ki kawe da ki jingkemen mangiru ngi don hang ni ban tre mundai da ki jing start la jong don menu ban pen kawe ngi da ki jing don jong ka le air kata ka de ki jing don jong ble bangilala ban ya shiprang ka jing job na ki jing sharem ka jing yo na ki jing bom yo ka jing kemen ban itre bagi para bangai ki basko tho don ro ki ban sum nam so tho re compare ni don commission but ka vision jungi ka nomor bor ka shai ban le ye ka kam jong le la ngi puli na ka gospel jong lunok ka jong lukas la no basau de khatatra umen sim jong le don ban nga ulaya irap inga ban pensle ban yalap ye ka khobor jong le ban pen pe ki bre ba mala ban pen yo snow ye ki bre ki bakalut ban penya yu bre batko ban pelai lo ye ki bre ba sha sat bandi na tra ga ta ga de commission ga jungi ban nginam de ban yai penne kum ba ga kerteng go ong parish presiding shai nginang ai jing shai ye ki to ki bre ki ban pat tip ba pat yo snow ban kum ta ngin penne ye ka ne ka juban la jing klai jing ye jungi ban chekri ye ka kam ga jong blai call to love send to serve yang ngila khot ban e ban la pha ngi pat ban chekri da ke jingkerman ublain kar khu ga do ipi giling do kirunyam ban ma phi ki para bangai nang yai dua yangi bangi nang e ya kini ka kam ban ha juga poru ban nomor bor ki bakmen ban sharai ya phi kum uchi su ba sharai ya gilang rot shakiling kha plang ki bajernam to galanti jong ki jingkerman kadon ha ki kti bijungi kublai shibon ublai kar khu ga do ingi baro kublai
sur jingwai kiba smokna bat kiba smobang shisha e menta shwa pangin poi shwa kokut jong kani ka jingle buram ka jongi ya ki lendo bat ki riuniam baro ha ki balatre ha kani ka parish ka jongi menta ngakhat ya ikong Mary Ann bain ai ni kintin smongo